Man la u snem palat 8 lak ngut ki briew ki ïap ha ri India na ka jingpyndonkam ïa u duma ban ïa kaba ïap na kaba pang tuberculosis, HIV AIDS bad malaria. Bad palat 55 lak ki briew ki ïap ha kylleng ka pyrthei man la u snem na ka jingpyndonkam ïa u duma. Ka Meghalaya ka wan ba ar ha ka jingpyndonkam ïa u duma hadien jong ka Mizoram, la ïathuh u Dr. P M Nadon, District Nodal Officer, National Tobacco Control Programme, Mawkyrwat. U Dr. Nadon u la kren ïa kane ha ka jingrakhe ïa ka sngi pyrshah ïa u duma ne ka World No Tobacco Day 2022, kaba dei halor ka phang pdeng u duma uba long ka jingma ïa ka mariang bad ïa ki sawdong sawkun, kaba la rakhe mynta ka sngi 31 tarik u Jymmang 2022 hapoh ka hall jong ka Maharam Government Higher Secondary School, Mawkyrwat. Ïa kane ka program la pynlong da ka office jong ka District Legal Service Authority, South West Khasi Hills, ryngkat ka jingsnoh kti lang jong ka office jong ka District Medical and Health Officer, ha kaba la wan ban ïashim bynta da kumba 150 ngut eiei ki khynnah skul. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka Kong N Hasha, Panel Lawyer, District Legal Service Authority, Mawkyrwat, u Bah Kosterlan Wanniang uba la lait im na ka jingpang bampong, kiba la ai jingkren ha kane ka sngi, katba u Bah Bording Lyngdoh, Assistant Teacher jong ka Maharam Government Higher Secondary School, Mawkyrwat, bad kum u para legal volunteers Mawkyrwat u la pynïaid ïa ka jingïalang. Kham ha shuwa ka Kong M Khar Lyngdoh, Principal jong ka Maharam Higher Secondary School, Mawkyrwat, ka la ai ïa ki kyntien pdiang sngewbha, katba u Bah J Marwein, Dealing Assistant DLSA, u la ai ïa ki kyntien ai khublei. Ka jingïap kaba ngi dang lah ban ïada. Lada ngim bam duma lehse ngi lah ban ym ïap kumba ngi dei ban ïap, ngin ïap kham hadien. Te kata ka dei kiba ngi khot ka preventable death. Tobacco use is the single largest cause of preventable death and illness worldwide. More than 55 lakhs people worldwide die each year from tobacco use. 55 lak mutdur. Ka jylla Meghalaya ka don 39 lak ka total population. Khyndiat nga kwah ban ïathuh ba ka Meghalaya ka wan ba ar ha kaba pyndonkam, ha kaba bam bad dih u duma hadien jong Mizoram. Ngi shu lehraiñ teng teng ba ngin ong ba ka wan ba ar. Te ki la don ki jingcomments na ki khynnah haba ngi ïakren ïa kane ka subject, ki ong ba don bok ba u snem ba bud phin wan ba nyngkong. Kano ka jingsngewktah lada ngin wan ba nyngkong ha kaba kum kata. Lada ngi kren ïa ka education ngi wan second last. Second last ha ka education. Ha ka jingpyndonkam ïa u duma ngi wan second position. Kaei ka jingpher kata? Ïa kaba sniew ruh ngi wan shakhmat. Ïa kaba bha ruh ngi wan shadien pat last. Te kumba 55 lak ngut ki ïap each year worldwide. Te lada ngi ïa compare ïa ka population jong ka jylla jong ngi, la lut. La lut. Te haba ngi poi sha ki nong India, kumba 8 lak ngut ngi ïap man ka snem. 8 lak ngut ha ri India, which is more than those killed by AIDS, tuberculosis and malaria combined. Lada ngi combine lai tylli kine ki jingpang, kiba ïap na ka jingpang AIDS, kiba ïap na ka jingpang TB, bad kiba ïap na ka jingpang malaria, ka dang lah hi kiba ïap na u duma, na kaba bam lane dih duma. Lada ngi wan shapoh come down, kan poi kumba 2,200 ngut ha ka shi sngi. 2,200 ngut ha ka shi sngi. Ka jingpynmih ïa ka tdem duma. Kata ka dei kawei na ka, haba ka tdem ka mih na ka shyntur jong u nongdih duma, ka mih shabar. Ka mut ba ka pynthut, ka pollute, ka pollute ïa ka environment lane ïa ka lyer. Kata ka dei kawei ka point ba nyngkong ba kumno ka ktah ïa ka environment. Throwing cigarette lane ki bidi butts in their surrounding. Kiba bun hi Khamtam kito kiba dih ha ki kali jong ki, ki private kali lane kino kino kim ju spare ban ong ban buh hangto hi, kim ju pyrkhat hi kiwei, ki bret beit shabar. Te ka mut ka pynjaboh ïa ka mariang da kito ki cigarette butts. Ka jingbiah pathar ngim lah ban leh, ngi i sa Shillong, ha Mawkyrwat, ha kano kano ka shnong, wat ki nongkyndong ngi i ba ngi ju biah kito kiba bam lyngba. Ha kajuh ka por ki bam ba u kwai. Ki biah beit ha i kyndong, ha ino ino i kyndong, lane ha u post light. Kata ka dei ka jingmlien kaba, balei ba ki biah ha u post light, ba lada ki biah ha kawei ka jaka lehse ka lah ban sit sha lade. Te ki biah khnang post light ba un noh beit shapoh. Khnang ba un ym sit ïa lade. Lada ki biah kumto ka lah ban reflect sha lade. Te balei ka jingmlien long ba ki biah beit ha u post light, khnang ba kato ka umbiah jong ki ka bud beit shapoh. Kata ka dei ka jingmlien. Nga tharai ki khynnah lada phi mih shibit por ba phi phai sa peit kai. Ha man la ki post light, electric post, phin lap ba ki don beit ki umbiah kwai. Kaba kham bun hi kiba biah ka dei kito kiba bam lyngba. Hotel ki don ki separate room lane ki separate place kiba la shna khnang na ka bynta kito kiba kyrni ban dih duma, khnang ba kin dih ha kita ki jaka kiba la buh kyrpang, ym dei ki jaka kyrpang namar kumba la ong mynne ba kane ka jingdih duma ym dei ba ktah tang ïa utu u nongpyndonkam. Hynrei ka ktah shibun ïa kito ki nongring mynsiem ruh. Bad dei na kata ka don kiba ong ba ki ïoh cancer, ki ïoh lung cancer ei mo, ki ong ba haba ngim dih duma, ngim dih kum kita ki kynja ba ong ban pynthut lane ban pyntroiñ ïa ka met lane ban pynma ïa kata ka koit ka khiah ka jong ngi, hynrei ki ïoh cancer. Ïoh lehse ki dei kito ki briew kiba shu ring mynsiem, ym dei kiba pyndonkam. Te dei na kata ka daw ba ka don kane ka aiñ ban ong ban pyrkhing ïa ki briew ban dih duma ha ki jaka paidbah. Te nga tharai phi, nga ngeit ba phin ïatrei lang nangne shakhmat kum ki khynnah skul. Ym dei ba phin long addict ba phin dih ïa kita ki duma, namar kane ka stage ka long ka stage kumba nga ong, ka stage ba phi kwah ban pyrshang ïa kiei kiei kiba thymmai. Kynmaw ba wat nym pyrthuh bud ïa kiei kiei ba sniew. Namar shisien ba phi la pyrthuh bud ïa kiei kiei ba sniew, phim lah shuh ban ïeh. Phin sa long addict. Ynda la long addict kaba jynjar ba phin ïeh. Te dei na kata ka daw sngewbha ban pyrthuh tang ïa kiei kiei kiba bha, ym ïa kiei kiei kiba sniew.